jing isya menshwa syabakan mi ka Voice of the People Party. Wat bantep ika vote ka jongar ngasat sitom. Namar balay kadaw kolong namar ba ya ki candidate ya ki party ki ba ai pisa ki ba sam pisa ki ba sam kiat hakapor election nga lakan tait lupa natagada ngasat sitom banyo iki party nga sitom banyo iki candidate ki ba ya hakalenti chong kajing sisya bat ka hok pat ta kajing khoi haka politics tikatang kapenlong yang abangan studio bat kapenlong yang abangan kierno wat bantep bodu namar bangam itanat namar bangatip habakile kumta kei kejingwi nakata kalong ba kinong mikmat kinom treisyo kinom sakrisyo yangi paiba henry kisu penlong yangi tang kum kita kibriu ban ay ki kabor ya kabakin le kat bamon hadin baklapoi ha kasuki kejongki kata ka penlong nga bangam tu kham thebut henry habang apek padai ke imlang asalang nga khia ka mitsim ya ke ei ka bang i ya kan kom sensha kham tam hapa pipek ya ki ne ki paiba ki jongi ki peduk ki paiba ki jongi ki ba don haki nong kendong ki jongi wat hasoru ki paiba ki balong ki pangilaban ong kita ki paiba ki ba don hamadan uthap udap ngi iba kumno ke sarkar kampet na kabanta ka jongki bakani ka pin lingay ka mensim ka jonga bat naduman shwa nga sai tho digi jing tho hakikot khubor hagak tin kasi hakot kubor mau por nga sai ai ba powel sai penmi menag ai tigi por hagak kubor mau por nga penmi asolong time su nakabanta kitu gibri kubom sutho yak tin kasi henry kata ka jing tho ki jongi ni i ba kim poi senuru ni ka penling ai ke mensin ko jonga henry kamdon kono galat pat ya ka pengin le palat ban ya kata di house name arajar arpoi hagapor by ba aden hagaway kasi ifon niya yung bat scam nga kwa banwan niya kendo ipi ngong pi kwa ba banyi kendo nakabanta ka yung nakabanta kan ka jing lang jingman yung kasencha ka kadar hagan niya jala ka jongi di nga lasang to ya kata ka jingkran ka jongi di nga long niya iba kamday ka rukom ya pi banwan niya kendo ya nga namar pi ni urang babriyo kaday ka rukom ya nga baganwan saying jong pi nabar ngadang de tong ukna te habangnya syongka bedi nilekran hagajing isya hakata kapor ngadang bunkam hagajing tereng ki jonga ngadang bunkam hagakam research ki jonga ngadang pun kre ilabi ya kabangan pinbiang kita kijing tho kijing tar ya kabangan yo ban apply no senihu nabar kata kan kijing terang ki jonga nanu bangadang puli ya kabangan yo ban hikai ha school ba kata ka digi jing terang na jonga henry habai ba ada ni yong banga don kam ya jing erap ka jongpi ni don kam ya da jing simbenta ka jongpi ya ka bangin ya train na ka benta ka iblang ka salang ngala kilingi i manu ba don hangta but ilong idon i doctor rikiru di kata ka jing keren ji ba adan ka jing don jong i sariki hakata ken home kabakan thup ru iba powel ru day way na kinong sang jo Voice of the People Party ka penlong yang awat pereng jing bunkam ya kabanganong to nakabenta ka imlang kasalang nakabenta ka jela ka jongi ngan pelat ya ka por jonga kindet kinsot bat ban ai gakti kamon gakti ka diam nakabenta kini ki riurang ba ki ba don kata ka mensim ya ka bantai pat ya ka jela ka jongi dia pereng kecing pun kam ke jonga ngala kubur ya kaban ya don benta bat ban ai kata kecing kersan ke jonga ha kata ka por bangarung nga klem rung sa ka Voice of the People Party banya seng ya ka da ka jing tu banya le election kam perjudan ha ka jing mut kecing perkhat ke jonga namar nga sutunat ya ka kam hikai henry isariki isai ong ya nga habang ya kren ya kata kam election isai ong bat scam kaim lang kasalang kejongi karon kam ya kejing sekri kejongpi karon kam ya pi te
ngaru ngasusngap kata ka jingkran jong i ngam chu company jingbut ya ka ba ngani sim benta lene banya don benta banya le yak election hendeng ong isa nagabenta ka jongpi ngan tresitom nagabenta ka Voice of the People Party ngan tresitom nagabenta ka Jai Pendri ngan tresitom pagkani ka jing ai jing sekri janga kalong kum si benta banga ai ka jing sekri dei na marba ka imlang ka salang kala yarap ya kapan ai ka jing lang ka jing start yanga balay nga ong ya kata nabaring ka jing lang jing start ka banga ngayo kamdei na marba ngidon pisa ka jing lang jing start ka bangingiyo kadai ringbang bi bangiyo pan puli haki school sarkar but haba ong school sarkar kamot ka school jong ipai ba mano bu kersan dei ka jing kersan jong ipai ba ka jing kersan jong sarkar kamot ka jing kersan jong ipai ba bing sayo ya ka jing lang ka jing start tigas ngo ba kadai kata kamram ka jong kum ubriyo bla nang lasta ya ka bangan no senyang di kata ka jing kut ka jing mut jong kapenong yang abangan niya ini aka Voice of the People Party but banyay tray nado basdang baseng ya ka Voice of the People Party haka Arpula Assembly election haka MP election nila ya sirum siyanang ya kapan kampi nakabenta jong isa Ricky but pumjuru haka MDC election ya kapan pinti kena baka Voice of the People Party kan yo man pinsut hit ya kinong rim kijong ka ha ka imlang ka salang kanang ba kata karkom sansyara khada hagan ka jela ka jongi kan long biang sayisin bat ka sansyara khada kabe deidur bat kata ka jing thang ya ka banwanra ya ka jingla hagan ni ka imlang ka salang ka jongi te hau at ko si baisariki ikhlat no shikenta ai shobin klat no ngadang sudah ya phone beri ngadang phone ini ngadang ong ini pizza kidon gi giba ilaya kular hakam manifesto hakatu ka election manifesto bengilabu ikwa ngakwa beri kendo ya pi ya ka bangin pet na peleng gitu kita kimak gibangila klei so pai ba kat nuteling la de penra kanu teling la dapat pilsgo hak sarkar India bakanu terlipat kidang sakut isari ong toto ka biha kata banginya kendo iyong banginya kendo pat afulai terik kata kamut hakasi mandi kebanwan ya ka bangin pet ya kita kimat kibangi labu ya ka bangidang sateng ka bangim pala ban pendet ya ka banra ban pilsgo sa sarkar India Henry kaya ka kalongbar haka tu ko singi ka khandai tere isa riki ya khlap no ngamse poi perkhat magata ka jing kren ya ta ka election manifesto kai ki badang sateng kan ha penban ha kata ka terpeng ke jonga ya ka ba ka party ka ibet ya ka ban jit ban pin snow ha ya ka ban don kam ya ka ban yale ya kani ka bai election hoi kuma ong ipi ngam don ji sa min shwa kata ka sim ban kwa ban yale election ngadon ta kata ka sim ban sakri kai ke bona ko abon ong ngene ke janmi kalong ba kumba isariki bolong unong hikai jonga isariki ila hikai ya nadu snem khandai spa khandai khandai ila hikai ya snem arajar ban snem arajari we ban ulong ru unong pet haga banga syong hostel min syah hanihu house name arajar san arjandri kay ke banga ko abon ong kolong ba kum kuna school jungi kum unong board jungi but kum uta ba join siya ka politics haga jingi siya tang ban jarap i ban kersyan i nga ay ta ka jingkular siya pi ya ka bangan board din ya ka dimchat ke jong i ya ka nuksa ka ba i ilabo pari ka ay ka ba ilahi kay na nadu por bangadang kena pat hadu kapor bangadon haka Voice of the People Party hoi piratit iki ay gimat kapaka party kadon kide gimat kibam thamai show kimat kibang pipilayatip kay kibaron kambingi kalong bangin tray sitom bat ban vote din ya ka kay kiba ngikwa ban keteng kum uta ubri kum uta usamla uban simpipat
ya kata ke lingkor ke ba isariki eno shadin kalong bangin tray ya ke jing smowet in tray da ka bensim ke jingkit kle ke bensim ban kit khia na ka benta ka roy ka par na ka benta ka jingbha jong ke iplang ka salang ban na ka benta ka jingbha jong ki pai ba ki jongi habang apay ya ka jinglong jingman ka jala ka jongi kawai ke banga shek ong kawai na ki benta ka ba kta yanga habang apay ya ka imlang ka salang ba ka penlong yanga ban smokhia kadai kata ka kot ke khia ka ba isariki shek kren ka ba ka wei pat ka benta ka ba I shek kren kadai ka jing ka puli ka puthi kini ki artli kimat ki ba manga ba isariki ni saya beliau jingmut nakawai ka por sa kawai pat but kumbaga ka Kothari Commission House na makandais pa adri fusaw ka kren kumni gong bagi ka laway jong kari India la sanjur haki kamra kelas ka juru ka banga kwa abanong ka laway jong kani kisnong thangma hangni ka laway jong ka jalla ka jongi ka laway jong ka imlang ka salang ka jongi la sanjur ya ka haki kamra kelas nabar day haki kamra kelas day bangi penwandur ya kar kom im ya kar kom perkhat ya kar laway jong ki khun ki jongi bergawai ke ba isari ki sa smokhia haka jing im ke jongi berkaba isa ya share dan isa ya keren bat nga kadai sepang kata ka bang yong ka jing ko ke jingkia yong is ipang ka mensin berkani kadai ke weru ka bangaru ngaja share bat I berka ke bang sa ong baka ka jingket ka bakhiatam haka jing im jong ki pai ba kadai ka jing lang jing start berka ko ke khia na lor kata kadairu akamriang bat kiwe pat kilat ke bagi pai ba kinyo bentrei berkata kata kadai ka kamram ka baka sorkar kadai ban le bat ya kaning ya ha ban pensmo ya ka ha ka sorkar la kalong ka sorkar jilla lani ha ka sorkar India ru bagi dei ban pensmo la ka por sa ka por but habang yung pensngaw balay na barbangi kung go Voice of the People Party ngim pat yo pat ya ulakam sensyar hakan ka jala ka jungi kamtam na barbalay ba nga kren ni kani habi yang kren ni ka health lagi ka jingko jingkia ba ki education kini ki benta ka ka sarkar jala ka don shibon ka jingket kre na bar ka dai ki subject ka ba ha ka sarkar jala tinata ka ko malakren iba cross kaya ka bang idon kam kalong ba? Omtang na kabentakan ka by election. Henry Halsnem arajar alfu praru pay ba? Dadapi kwa manwanra siya ka jingkala. Jit ya ka Voice of the People Party. Penskem ya ka Voice of the People Party nadu menta. War ay baka jingmut jing perkhak jong pi kan ki sani satay. Pendi kana baka jingmut jing perkhak jong pi kan skem ha ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party ka kwa ban ay ta ka jingsan char ka ba hok na ka benta chong pai ba nganong ibi pai ba kay ka ba pensusi yang kalong ba habang apay yakini ki ba don na ki wei pat ki party ngam kwa ajing siya ban ben yin ring nga haban wanra kanang ba ki pai ba yin ya sai kay ka bang i kalong ba gibun hang ni tang lapoy ha ka sarkar ki don na ka sarkar kilayo ita ki kam chairman ki vice chairman ki wei pat bagi dia yo dagi jing mentoy dagi lak kilak Henry ban day ya ga school ban bo ya gi x-ray machine ban bo ya gi CT scan hagi health center jangi ngim dan pisa ban mentale ga ai ga bajia kalong ba kini ka banga ngima nang ni sakmat kalong ba haba ki minister ga jangi haba ki MLA ga jangi ki day ki businessman ban mentai ga rung ka business ga jangi sya kakot kekhia kelas dangban snai ke hospital nganong ipi kadon ke jingma ba ya kakot kekhia kindom techu namar ikwa baka private hospital kin im da ka jing telot no chong kinigi chaka subar chong ko sarkar ba ha ka ba jia kum ta galong ka jing do nong yaw pai ba ka Voice of the People Party ka kwa ban a ta ka jing shakri ka ba janayu pai ba
Dak lingba kata kalenti ke bangiong ke clean politics ke baiba adan ila keren nadu Islam araja sifau khatwei shaneng but kani ka diga wei ka benta kanoi pi pai ba kade kani ka diga wei na kita kidauba kiba pinlong yang bantere banyadon benta but iba adan haga politics haga jingisha banyadon benta haga politics senong yupi ngai la ding ngam kwa namar ngam tre ban leit ban don benta haga politics namar ngam tip ki brio ki tre ayu ki le kumno ngali ki kli mga ngali ba kli mga yaga jingle yaga jing kam gu jongki ke bang ngam tip ngasmu syakti ban bu yaga kenteng gu jongal dekat parti rei hai ba adan namar nyo iyo dei tam ikran yaga clean politics idale yaga clean politics ikata kumno yaga bangan tre penyedon benta pati bat ban ai tagal ketika mon ketika dia dengan ya kaban kersani hoy habe miape gun ko voice of the people party ka voice of the people party ketika regional party kan regional party na kabenta kirit pa nganong yupi kalong kabadon kam sikat daye buon kiba suthu bakla ban ong ba sedel hingi don kam yaga National Party. Hemrei ka nuko jaj benri wanong ifi. Kapala primeline bandon benta ba ka National Party kata ka jaj benri red pie. Haka bakut kamat ya kejinge. Ka nuko jaj benri ka paskem ka regional party kata ka jaj benri anong ifi ka dika jaj benri ka pakham skem. Ya kata penpet ya ki jaj benri hang ni hanot izungi. Hinpet kanu kajat benri ko basya ni ka regional party kanu kajat benri ko bakham sa ni national party hinlam pakan nu kajat benri ko bakham sa ni regional party lain ka party rulum ko bangiyong ka kham schem bani ka jat benri ko basya ni ka national party namar kini ki national party kidon la ka jong kanong rem ka jong ki kini national party kidon la ka jong kata ka jingbu ko jong ki ngamben nya kata ka jingbu ko jong ki ngamben nya kata ka kanong rem ko jong ki Henry nga sukwa menyekren kalong ba ka yai like na kata ka jingthang pat na kabenta ka interest jong kini ki red pa pijongi ki red pa ki don kam ya ka regional political party kum mansyo penlek sedin ni ngis mo don bok sirukom nganong ifi bangi don ki wirong ba na du gisem khakhandai spa ndroko kibaseng yaga APHLC kibaseng yaga party rulum badai ke party rulum kam bayala yale ban yo hill state kanong ipila da nado kitu gisnam ni sushania ha national party ngam tharai bamentangin yo yaga jalala jom ngam tharai bengin yo ya taka jala kaba light naga jing control na asam berga ke bajian anong ipila da ngim yo yaga jalala jom nganong ipi kaya ba makalong ba nila long lang kum balong kiway pat kirit pat haga jela asam kaba nido no ikaktian kitali nido no ya korsor ka jongi nido no ya taka ka jingmentoy kum kirit pat hendai ni smomo badon kirirang pa at kipor kibomtre bandon haga national party hendai kidon haga regional party ba ka regional party kala pentik na ya ka banginyo ya ka jela lajong But kani ka singyo ay jalala jong hindi ban sungo ya kitu pinong yalam ki jong ibar ka ay ka ba don kami ngi kalong ba nginang pun scam ya kani ka jing sngo rulong ko jong manginang pun scam ya kata ka jing long kerpang jong kum kita ki rulong kum kita ki iret pa nang ba nginla ban beteng susu ya kalawai jong nang sakmat bat ya kata nginla sa tanglada ni ai ya ka jing sa niya jongi ha ki party rulu pinapet ya hat tu ka vision statement jo ka party kaba nila tho ha khasiru hang tu pinlap sai ya ka ai ka jing don kam jong ka ni ka regional party bade ni deban kan ma kata ka regional party om ka bashush kula so pai ba ban ong bangide ki parti rulum henry haru kontri kam ko jongki pada kamya pher na ki wei pat ki parti ki bangya ong kita ki parti national party da ki mainstream party idon kam ya parti rulum
kapra long sisa kata ka parti kabayan na kabanta ka hok chong kita kipai ba rulum chong ni kejala kelongi ti pai ba nga kwa ban gentu ye pi fight ke election nakabanta kan ka bay ka tarik nakabanta kan ka bay election ki election commission jo kami dia kam klempat pen bana ngintip lanu kan penlong komong ba powel ndai ni dei penlong kiba long kiba la ready ban mi sakmat ya ka bangin tep ki vote ki jongi ha kan ni ka election ka ban sawan nim dei ban sting hot ko ba ong mene ko bang iba powel kila dam tak tak cingkren bangi la job bangin ya tam kanu henry ngasitu ifitak ko ya khana hagawi ka sinong la don ga jinge